Oi, doktor. Oi. I Chiang i ong i khlem bam ja shuh mynta la lai sngi. Te ïa i bam bad da ka ata. O, to to ngan kylli. Me bam ata ne? O, um bam re doktor. Ïa u bam da kiwei kiwei kynja jingbam. Me bam da kano kano? Em, doktor, u khlem bam re. O, ïa u bam tang ka jhur suda kein me. Ha? Ïa u bam tang ka jhur suda me. Me bam jhur ne? Nga ngam dei u sniang, ngan bam tang ka jhur suda. O, doktor, u ong u khlem bam jhur re namar um dei u sniang. Ka mut bam jhur tang ki sniang. Me mem ju bam jhur ne? Em, nga bam hi doktor, tang ba khyndiat khyndiat kein. Tang ba em i lah shuh se doktor u Chiang. Ani u lah shitom palat te. Ïa u lah buaid dih kiad tharai. Me dih kiad. U khlem dih re doktor. Haba kumta te ka mut ïa u lah jan ïap me. Tip se doktor, me lah jan ïap ne? O, u lah jan ïap doktor. Te haba u lah jan ïap kumta te ngam lah ïarap shuh. Shu ong ïa u ba un ïap hadien kine ki aïom tlang, ki aïom enjoy. Ïoh me thut ban enjoy te jynjar em. O, to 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 doktor. Ei bro, i doktor i ong me dei ban ïap ynda la kut ka aïom enjoy me. Khnang ba nga ngan ïoh ban enjoy me, ngan suk ma nga hi me. Mo bro ma.